kene ka step sabaton kadai ka gospel lane ka kubor babha hapreng jong ka jing bishar ma ka gospel lane ka kubor babha hapreng jong ka jing bishar bonsin habang iyo sngaw shapang ka jing bishar ngi pendam ya laki kmat namar balay namar bang isngaw thu bang ila rem yalade bonsin ngahi yalade habang sngaw ya kena ka kenten jing bishar ngasngaw rem namar ba ngatip bangala rem lupa lada ublay bishar kaumut latikna bangala rem mdon da kano ka wepat kalat henry tang da ka jing pen rem henry hakane ka step sabatan kwa banya pulelang ya ka kubor ke babha ke badan ha preng jong ka jing bishar tekumta ngakwa banya samat pi yakine ki santali kimat tang santali kimat kiba ya thu yangi ya ka kubor ke babha ha preng jong ka jing bishar ngangej ba anda habalakut kana ka jing tu khana bangi baro nginom shapting shu ya ka jing bishar enrai bangin command balano kata ka jing bishar kan poi lane bau Jesus Christ on one nang mengila ban yo ban le lang matung tekumta ngiya ya be shakamat ka banengkong kamat ka banengkong hagan ka pon ngimdon ya ka po point henry nga kwa ip ban shim ya ki bible jong pi ta skabhara ya ki bible jong pi manoba wanra ya ki bible piara to kumlai shibon to menta kamat ka banengkong ka banga kwa banya samat pi ka baya day ka jing shisha shapang ka jing bishar ka benengkong ka jing bishar ka day ya baro judgment is for everyone ka jing bishar ka day ya baro mdon mano balak ban light na ka jing bishar lada day ukna lada day ki samla lada day ki longkmi longkpa lada day ki temen kisan kinomla ban light na kana ka jing bishar bat ka jing bishar ka day hi ya baro ki breu ki badan ha kana ka perthai tonginya pe ya kana na ka kten gi jong ublei na ka kitab jing pen pau kalanong go bakhat sao singaw pa plate ya ki bible jong pi na ka kitab jing pen pau kalanong go bakhat sao ka ba thu hangi ya kana ka banta jing pen pau khat sao kalanong to jing pen pau khat sao kalanong singaw pa plate ya ki bible jong pi singaw pa plate pilayo nam layo tonginya pe ya ka khot ba henry ko bong bat ngali i ya uwe pat u angel u baher habneng ngakwa banye thu ya pi ba une u angel u baher habneng uday ma pi bat manga hato pisngau pelai kan uniu angel uday ma pi bat manga namar kane ka kentin angel hang ne kamot unong ra kubor jong ublei kamot lada pi long kita kinong ra kubor ki jong ublei pi long une u angel hang ne ubatho ha kane ka kitab jing pen pau khat sao kalanong ka khot ka ban riu u angel unong ra kubor jong ublei tonginya pet kai kaba uneu angel udon lane kita ki nongra kubor ki jong ublei ki don ha kana ka benta sai se nadu ka basdang bat ngali i ya uwe pat u angel ba her peneng ke beneng ubadan ka gospel bom jikut banya thu ha kita ki basyong halor kata ka kendau bat ha ka kenja ben reu bat ka jai bat ka thelit bat u pai lang baro kabamot ngis ngau thu shai hang ne bakane ka gospel bom jikut lane ka kubor ka babha kaba ki nongra kubor ki jong ublei ki de ban permana sha baro ki breu kai kata ka kubor ka ba udon ka khot ka ba henyo baruang da ka ktin ka ba jam to shap ting ya ublei bato ai ka burom ha u
Naba lawan kapor jong ka jing bishar. Ka kubor jong ka jing bishar kadai ya baro kibreu kiba don ha kene ka pertai. Bat ha keju kapor ka jing bisharu kadai ya baro kibreu kiba don ha kene ka pertai. Mdan mano balak man light na ka jing bishar. Kata kadai kamat ka panengkong. Nata tunginya pe sakamat ke baar. Kabadai ke jing shisha. Ki jing shisha. Syapang. Jong ke jing bishar. Kamat ke baar ke mga kuak banyak samat pi. Ka jing bishar. Kasdang. Ha ke ba ubin riu. Udang la ban kela ke bamut. Sashi sen. Yo pi kum. Nam perkat pa. Ka jing bishar. Kasdang. Ha kaba ubin riu, udang la ban kela kebamut. Balai pimya ong amen. Kat ba kene kecing besar kadang yai. Kabamut. Kakubor kaba baha kaba ublei udan ban ong hangi, umut ban ong. Bakat ba kene kecing besar kadang yai. Ubreu udang don kelat ban kela kebamut. Ublay ulong babha hadu kata-kata. Kat ba kena kecing besar kadang nyai. Syai. Oh ubin riu. Udang don kelat ban kela kebamut. Hato kata kamlong ke kubor ke babha. Amen. Kat ba pidang syadja haying. Kajing besar kadang nyai syai. Oh kat ba pidang aibam seir haying. Kat kubor jang kajing besar. Lana kajing besar kayai syai. Kat ba pidang ai bam sneang haying. Kajing besar kaya syai. Kat ba pidang ai bam masi. Kajing besar kaya syai. Bat kakten kejong ublay kong. Kat ba kena kajing besar kadang yai. Ubin riu. Udang la ban kela kebamut. Kakten kejong ublay kong. Bangi im. Haki por jong kajing besar. Bat kakubor kababha kalong ba. Ngidang la ban kela kebamut. Kat ba kene kapor jong kejing bishar kadang nyai syai. Da kaparang kikot ka investigative judgment. Kabamut haswa ba on rai kano kejing rai. Deban invest ha. Lane deban bishar bania ha. Mudur menta. Don't way nong let snew. Habau let syakakot. Habau lasha penrem kim penrem yu direct Henry kita bishar banyak pa haswa on pasi ya unong le kam snew ki habanda bishar banyak shwa berkene kejing bishar banyak ki khot da kakten parang ka investigative judgment lane kata ke kejing bishar banyak haswa on poi kata ke final judgment. Lane ka baki kot ka jing rai ka bakadu te menta kat kum ka ktin ka jong ublay ni im ha kane ka investigative judgment ha ka por jong ka jing bishar bania bon ha ki breu ha kane ka prothe kim sngau thu ya kane ka benta ki parasnong pratau ki prolok ki parjor ngakwa banya thu ya pi bangi im ha ki por jong ka jing bishar. Bakat kubor ka ha nam ta jong pi ba janga iwei pi wei bakat ba kena kejing bishar kadang nyai syai idang yo ban kela ka mut kadang don kela bangin kela ka bamut kata kadai kamat ka baar ka bang kwa banyak samat pi pisngau thu nam nya kene ki artli kimat ki bang ngilada pule sngau thu lada pisngau thu sngau bahara gikti. Tok kumlai Simon menta ngiyai sasya kamat kebalai tang santeli pensengap ha namar kalong ke kubor kebadon kam hadu kata kam tam hagi ni sengi ke bak hadu kamangi im hagi por jong kejing bishar kat kum ke tin jong umlai nanta kamat kebalai kabanga kwa banyak samat pihak ne ke por kalong kejing bishar kadon arteli kejing mi ngatip Babarok pitip yakini ki artli ki jingmi. Kawai kadujok. Kawai ka
Kapeneng. Ta. Plit iki Bible jong pisah ke kitab. Jing penpau. Kalau nong ke ar puar. Nginya pe ya kerekot ke bakat we. Jing penpau ar puar kalau nong kerekot ke bakat we. Pila yo nam. Jing penpau ar puar kalau nong kerekot ke bakat we ke baong kum ne. Uta bom hok. Do unang le hok. Do unang le bom hok. Bal tau batgit. Do unang le tgit. Bal tau bo hok. Do unang le hok. Bal tau bo khoi. Do unang khoi. Kabamut. Kadon kadujok. Bat kadon kapeneng. Kajing misar kadon artuli kijing mi. Yakini ki contain ujisu unkren anda haba ulami nakajaka kaba kentang tam. Kan sapoi kapor anda haba ujisu unloitno ya kita ki jain rang ba lingdo ki jong u. Bat ba unpongno ya ka weipat ka jain jong u. Kay kata. Kay kata. Ka jain ka ayu ka ujisu unsapong. Ngau tang kum ta. Sisin ngan bang. Kapor kan poi. Bau Jisu un kren ya kini ki kentin. Utau bahok to nang lehok. Utau batingit to nang letingit. Bau Jisu un loit no ya ka jain rang ba ling do ki jang u. Bau un pong ya ka wei pat ka jain. Ka jain ayu. Kavle shibon ka jain sim. Namar balai ujisu unwano kum us im jong kis im un loit no ya kata ka jain rang baling do ki jong u badun pong no ya kata ka jain im ki jong u badun wan ban shao ya kata ki breu ki ba ko ngo yu ya kata ki breu ki ba ko ngo ya ki jing maham ki jong ublei haman kapor ba ublei utmu ban penjot Ublay udah aiswa ya ka gospel lena ya kata ka kubor babha haswa ba ublay un penjot ya ka Sodom bat Gomora ublay ula aiswa ya ka gospel lena kata ka kubor babha kaya kata ka kubor babha ya ka Sodom bat Gomora bakin mi na ka shnong Sodom bat Gomora nang ta haswa ba ublay penjot ya ka shnong Nineveh ublay ula pa haswa ya ka gospel sya ka na ka shnong Makin kelak kemamut. Ublay udah paswa ya ka gospel bom jukut. Syakano kena kesnong. Hakano kena geri. Haswa ba ublay un penjat ya kata geri. Batek hakine kisngi ke bakadu. Haswa ba ublay un penjat ya kena keperteng. Ublay ulapa ya kena ka gospel bom jukut. Lana ya ka kubor ke bakadu. Kamangila ban syam. Hak kitab jing penpau kat sau kelenong naduk kat khot bahan rew haduk kat khot ke bakat ar ya ki lai angel ka kubor jong kejing maham da kejing it lane ka kubor jong ka gospel bom jigot haswa ba ublay un penjot no ya kene ka perthai mentang iladep ya lai telekimat dong ya sedang biang naduk ke benengkong kai kemat ke benengkong Kajing misar kadaya ya baro mdan meno balak ban light nata kebaar katba kada kane kajing misar kadang nyai syai uben rew udang la ban kela kebamut ban ya kane kajing misar kebangi khot kajing misar benia lane kata ke investigative judgment nata kebalai Kajing misar kadang ar kijing mi. Kawai syabeneng. Bat kawai syadujak. Mentangnya pe ya kemat kebasau. Satang arteli. Bat ngin penkut no. Ya kena ke subjek kebangi kren. Kakubor bapa hapedeng. Jong kajing misar. Kemat kebasau. Kemakuak banyak samat pihak na kepor kadeng. Kajing misar. Kasdang hapedeng. Kajing misar kasdang hai. Kasdang habdeng. Dong inya plate iki Bible jangi. Inya pai syak kitab
Daniel kalnong bahenyo nginyepet yakane ka kitab Daniel kalnong bahenyo nginyepet yakane kamat kabasau kabaong kajing bishar kasdang habneng jing penpau hinyo kalnong iba baro pilapet syanga ngamtip balai henry plate yaki Bible jongpi pagin pet yakane kit card Bible kiban Christian yakane kamat hakane ngapor jing Daniel kalnong bahenyo bat haswa kata ngakwa ban IP kindiat kajing etuk kana syapang kane kalanong ke bahenyo hak kitab Daniel lada pipe yakane kalanong pinye i ba Daniel uyu i ya kajing ipa bari i ya south liki merat umanengkong menobatip ubalong kum sing umrat baar ubalong kumwe udengem mom de udengem henry udengem nanta umrat balai ubalong kumula basa amder ula basa tangba ula basa nanta umrat basau ke Bible kong uba iting ubadon kabor bakran shibon ubadon kibniat nar bahe uba per na kita kimra kapamot Daniel hakane kalnong kabahanyo jong ka kitab Daniel ulai i yakine kisau tuli kimrat kapamot kine kisau ngut kisem usem Nebukadnezar usem Darius bat Cyrus usem Alexander the Great bat nang ta kahima Rome kine kisau hima Banhabau Daniel ulai i yakane kijing ipau long bau Daniel ulas ngeusi namar balai namar bau Daniel utip bakine kimdei kibreu kijong ublai kin sa syak knyot ben hakine kin nong senchar jong ke pertai Daniel ulas ngeusi mano bam ngeusi denem syak knyan ben halaki yaki breu lajong mano bam ngeusi ne pim ngeusi ne habasya syak knyot ben kinong kasi mano bam ngeusi Fis ngeusi uta we kasi ula syak penyap hau ta ani pila ngeu don na pdeng jong pi bas ngeu dom ru denam kuno le kumta ha teu Daniel ru hakane kapor kal bau dang yu i yakineki sau tuli kimra bat har Daniel kenong kabar utip utaw yang peliau sem Nebukadnezar utaw sa wan hauta bau Daniel las ngeusi namar balai kini kinong senchar kinsa kenyot ben yakibreu kijang ublei bat ngi i shisha hak history bak kibreu kijang ublei kisah od ak kurat kibreu kijang ublei kisah thang kibreu kijang ublei kisah leben ha ki harukam takadau Daniel las ngeusi iku mau Daniel las ngeusi hak nangapor dekum dang ublei lapan kelano ya kejingi ipau jong Daniel lapan kelano pe entah ya khot ke bakendai pe mentah ya khot ke bakendai hak jaka bunyi ibi yang ya kita kimrat Daniel ulai i da kau waipat kejingi ipau kad khot ke bakendai jong nya pe kad khot ke bakendai ke ongkum ne ngala kemi hadu balabu ya kiket bat ba uwei ubana manhendai kulong ulasyong sange shwa hangdo singa bhape shwa shene baro uei une ubana manhendai kulong dan bang Jisu uei une ubana manhendai kulong udei ublei ubau kpa to manja pulai biang sasisen ya kat khot ke bakendai wanam klet ya kejing i kejong Daniel ya ke benta ke benengkong mo nangta kane kade ke baar ke ba uyo i to kat khot ke bakendai pulai biang sasisen ngalakmi hadu balabu ya kiket bat ba uwei ubana menhendai kulong ula syong kajain kup jeng u kalalong kebalik kum kayor
Bat unyu kli jang kum usai wal bali. Ka khat jang kalong da kitali ding. Bat kisalan tem jang ka da kading ka ba me. Nang ta ka ba sipel. Wanam senge ban pule. Ka wa ding kalami bat kalatoy no nakmat jang hajar ki la syakri bat sipel sen hajar ki la yang hakmat jang nang ta tonginya pule baro ka to ka benta ka bakhadu ka jing bishar kalalong bat ka kitab kala pli une ubana mahendai kulong udai ublay balong ba Daniel ulaya yak taki angel kibada kipo pau hajar kibayang hakmat ublay nang ta kadok ka benta ka bakhadu ka ong hangi bagi jing bishar kalalong bat ya ka kitab laple kabamot ka jing bishar kalastang hano hapneng kabamot mangi hagapor jong jing bishar Henry nadu kamat kamanengkong ngalaya tu ya pi ya ka gospel lana ya ka kubor ka babha hapleng jong ka jing bishar denam day to kane ka banta pe ka kadish one ngala ban khat mo ngatrai ba pi baro pi laju pe ya kinegi CD menchwa kadish one ka bau Daniel Daniel ulayo ya kisau tuli kimra nang ta kadish tu kebau Daniel ya ki angel daki po hajar bat ulai ya ubana menhendai kulong ubalong uble kau mot kacing bishar kalas dang menta Henry hakane gapo ikumbau Daniel ulakam shepting shushu namar balalong kacing bishar ka kitab lapli Daniel ula shepting Daniel mentah ula stang Jisu hakana ke benta Daniel ula shepting ladau Jisu umdan pitip nam ko ki prabangai ladau Jisu umdan Daniel usngau thu baya on sha penjot hakita ki pop ki jango Henry Daniel ulawat yau Jesus Christ hakana ka por uang shanau Jisu janga Shanau Jisu namar pitip para bangai ladaya pi bayanga on bishar kalemu Jesus Christ yang on shat liat kumat liat sawain kalang kebama Daniel ulai iya ublay Daniel ulai iya kita ki pau hajar ki angel bat ka jing bishar kalalong ya ka kitab laplit Henry Jisu dan dai nama ta kadau Daniel ula shepting hadu kata-kata Henry kadbau Daniel udang wat yau Jesus Christ ka Bible kaya tu yang i mentangi pe ya kena ke distri kabau Daniel lui ni pe ya ka dekat ke bakat lai mentang ya kena ke dekat ke bakat lai tau pilayo ya ka dekat ke bakat lai dekat bakat lai bang kumne ngali ha kejing pau menmet bat hakmi ulawan uwe dakil obneng kom kono breu amen nganong yepi lada ujisu umdan hakapor jong kejing bishar yang ngi on syak terlihat kumba terlihat sawain Henry Daniel hakana kapor hakat kot ke bakat lai kat bau dang wat yau dak kat bau dang wat yau Jisu shanau Jisu jonga where is my Jesus te kat kot ke bakat lai sai sisen ngnya pule ka long ba sngau tanat ngil adai ban thap ki kti ya kana kat kot ke bakat lai pila adai ban kemen ba nak benta kana kat kot ke bakat lai namar ha kat kot ke bakat lai ngila ban syam yau Jesus Christ dongnya pule sai sisen ngali ya kejing itu pau menmit Daniel ong ban hakmi ulawan away dakil obneng kumukono breu ban ulawan sha uta uba na men hendai kulong kabamot hangno uta uba na men hendai kulong udon
hang no udon. Namar ba une uba komu konu breu ulet sya uta uba na menhendai kulong. Kabamot une uba na menhendai kulong udon hang no. Udon hang no. Udon hab neng. But ke ba ule. But ki angel. Bishar. Te kabamot nginya pendep ya ketokat kot kebakat lai. But lawan sya uta uba na menhendai kulong. But kilawan lam ya u hajan jong ublay. Kabamot. Kane kecing bisa. Ujisu uhap anwan. Namar klem ujisu Chris. Ngimla banyeng. Ha kapor jong kajing bisa. Ngimla banyeng. Day namar takadaw. Ka Bible kay tu yang i bangi im ha kapor jong kajing bisa. Lada pim don yaw Jesus Christ ha kidana jong pi kamot pensa sya terlihat. Lada pim don yaw Jesus ha po dono jong pi kamot pensya penrem. Day nama tak kedaw udania la shapting Henry aingu yaw blay bau Jesus udan. Bau Jisu udan. Nginya pe susu. Menta saya kena kawai pat kamat. Kamat. Kebasau. Nyepet kamat kebasau. Kamat kebasau kebaongkum ne. Kamat kebasau. Nginya pai. Sya. Ke gospel jong Yohanes kalong kebasan. Kadekat kebaar puan. Gospel Yohanes kalong kebasan. Kadekat kebaar puan. Jong nyepet. Ya kena kemat kebasan. Hato pilayo. Yohanes kalong kebasan kadekat kebaar puan. Yakting jong blay kaong kumne. Segak man pule nang ne. Namar ukpa bishar yanoru. Henry uai ya kajing bishar baro. Hau kon. Lala dontang ublay bat ki angel ngin sya terlihat. Henry ukpa ulai ya kajing bishar baro hau kon. Menta mudur menta. Ngalakum aksiden ya kawai kekali hasurok. Mudur menta ngalakum aksiden ya kawai kekali hasurok. Bat nang ta kila kot yang ban lech syak kipulit kiba PE ya kipulit kiba rendang bat kiba kwa bai ban sempisa kam tam menta kipor mo menta kipor ngi makumta te mudur kene gede jing mudur mo ngakum aksiden ya kawai kekali tau trai jong ta kawai kekali lech ra yang asya kipulit bat kita kibrui kebadan kita kipulit ki he ki han kila syong hang ne. Bat kumta kila kot yang onda habang ngalarung hapo jong kata ke kamera ngai i penban ba kita ki he ki han pulit kide ki parlok ki ba i jonga pitarai ngalong kum no hatongan syapting ne hatongan yam ngalong kum no ngan reke ngan ra daga ketiru namar balai ngatip baki tei ki perlok be ijonga kin persang ban pelai im yanga wat ladanga baklaro uji suru tik ule kumta waladangi long ki breu ki bala bakla Henry namar ba pi long kita ki perlok jong Jesus Christ Ujisu un persang ban pen im ya pi. Amen. Lada kano kecing bakla kejong pi. Henry namar ba ujisu u ya pi. Ban pi ya ujisu Chris hakapo jong kecing besar. Anda apa pilarung. Pi ya ujisu. Pilara lepas ada keti nang tena jingkang. Pilatap. Namar balai pitip ba ujisu un pen im ya pi. Pinamar tatin. Namar pila ya lang perlok ha ba Jesus Christ.
Henry kajing kali kalong hato pialong paralog na embadu Jesus Christ. Hato pialong paralog na embadu Jesus Christ. Namar bangi im hakapol jong kajing bisa. Ujisu unhabanya saya pi. Ujisu uhaban duai nam ta jong pi. Mawat hapdeng jong kajing bakla jong piru. Ujisu un persyang ban pen im ya pi kala kat yai. Namar balai, namar bapi long paralog pa badu Jesus Christ. Kata kadai ka kubor bapa hapdeng jong kajing bisa ngila panong. Nang ta jong nyepe saya kena ka wei kamat ka bakadu kamat ka basan. Kamat ka bakadu kamat ka basan kabong kajing bisa kasdang. Kajing bisa kasdang nakibreu ki jong ublai. Nyepe ya kena ka record Bible. Ningkong Petros sao ka record ka bakhat nyaw. Ningkong Petros sao kalanong ka record ka bakhat nyaw. Ningkong Petros sao kalanong ka record ka bakhat nyaw. Tong an pulenang ne kakting jong ublai ka ongkum ne. Lada la kran benya pi namar ka kerteng u Chris suk ma pi. Ningkong Petros sao khat nyaw. Ta ngala bakla. Naba kata kaya kelajia ya keban sedang kajing bisa hakaying jong ublay Henry lada kasdang nengkong hangi ka kan long kebakut jong kibom kongu ya ka gospel ublay kajing bisa kasdang suana kiying jong ublay nakibreu ki jong ublay but itu ibenta ibakadu pi yang to itu ibenta ibakadu ibang kumno ibang Henry lada kasdang ningkong hangi ka kan long kabakut jong kita ki bom kongu ya ka gospel ublay ngan sa pensya susu ya pi ya kana ka khot Bible gospel ublay ka gospel ublay ka pamot ublay ha ka we krukom ublay bishari kibreu kat kum ka gospel ke jangu ngani tu ya pi ka we ke jing tu khana bat ngin pen kun no sedang ka we ke jing tu khana bat ka we ka khot Bible ngin ya pen kun no nya pe ya kana ke jing tu khana na ka Bible hei ka mangila wan syam na ka gospel jong Matius kal nong ka ba ar man ka por banga pule ya kana ke jing tu khana ngas ngau ba ngayok mensim namar balai namar kane ke penpau kumno ublay ubishare kibreu ha kana ke perthai gospel jong Matius kal nong ka ba ar dengi pe nangis kamba ki parbangai namdan kamshu banyi thu ya pi ya kana ka parsi ka bau Jesus Christ le thu ladan wes em ladan kon baru ne kon jong u kon jong news em unya tho no te kum ta us em ula le pa khot ya kita ki breu balong ha kana ke jing thu kana kat ba ki ki senran kita nya le ban ya khot ya kita ki bala syakot ma kat ba kita ki syakri jong u kidang ya le ban le khot ya kita ki bala syakot long ba kim don por ban wan kim don por ban wan syakana ka jing khawai song kurem jong ne u konus em te kum ta us em ulaong ya ki syakri jong u jai bakim wan jai bakim priang shu ya ki jing khot te kum ta us em laong ya ki syakri jong u kele chaki lenti kholot ya baro kibreu kholot ya baro kibreu tong ni pe da ka khot Bible knang opin chai pha Matius ar galanong god khot ka ba khandai namar kata te to kele sha ka ba ki sham kilat bat kat ki ba pin sham to khot sha kata ka jing khawai shong kurem god khot ka ba shipo don kampa singam pha pe khot ka ba shipo ka ong kum ne ki kumta kita ki syakri haba kila let sha ki lenti ki layalum ya baro kat ki ba kila syam ya ki boman bat ya ki ba arjai ki breu ki bala syakot sha kana ke jing khawai shong kurem
kiba bha bat kiba snail singau thu bha ya kana ka parchi kabau jisu ya thu kabamot kana kana ka jingkhot ka jong uble tekum ta anda haba kita kibre ka bha bat kibre ka snail kilawan mudur menta ngadeus em ma mud sumudur menta bangadeus em banga de manga ba I command yaki shakri jonga ban khot yapi shakane ka jing khawai shong kurim te mudur menta hapreng jong kine ki pai ba don ke basneu don ki babha te ubleru ukhot yaki basneu yaki babharo shakane ka jing khawai te kumta onda haba kilawan paro uneus em lawan uneus em lawan menta balawan uneus em lawan ban pek tangkoi uneus em ulawan baru kwa ban pek tangkoi cái kata pek kino ki babha besneu uneus em ulawan baru kwa ban pek tangkoi ni pule ka khot ka bakhat we ni syam ya kata khot ka bakhat we ka bong haba utaus em ulawan hapo te ban jingo ya kita ke ba syang bam ulai i hang ta ya ubreu ubam syam lakup ka jain ka jing khawai syang kurim oh skat tanat ha pila de ban thap de ki kti jong pi namar ba uneus em u klem wan ban pek kum kino ki breu ki ba wan syakane ka jing khawai syang kurim amen ka jing duna ka amen ka jing duna ka amen amen uneus em kamot uble syamwan ban pek kino ki babha kino ki basneu uwan ban pek tangkawai kadau bat kata kalong hato baro ki don em ki kup em ya kata ka jain kup ya ka ba ula ai pi hakapor menchwa kino ki ba shakhot saka jing khawai shong kurim phim la ban chulet kum to menta te la da don kano ki jing khawai shong kurim ki breu ki bana ba na baro kinwan bamja bat phim tip ki la shakhot ne mam shakhot ne henry menchwa omde kumta la da ya phi la shakhot kin ai happy ya kata ka jain kup kabali bat onda haba phila le saka jing khawai shong kurim jong kita ki bala khot ya phi haban pong da kata ka kod kabali ya kaba maki kila ai happy dai nama ta kadau anda haba kila shakhot uneus em lawan balo pet umpet uneu babha katai ka basneu dor katai ka le kum tai em upet hato ki ko ngun em hato ki pong na em ya kata ka jain kup ya ka ba us em ulai haki bat kane kalong ka kubor ka bha nam ta jangi i we pi we baro ngim la ban yo ya kane ka jain kup henry dai tang u jesus christ ublei upet na jrong bar ublei upa ya la u jomu kon don kibre ka pediang ya jesus christ don kibre ka kentai ya jesus christ don kibre ke bapdiang ya Jesus Christ bat ki yo no ya kena ka jain kup kembali don kibre ke bapdiang bat kim yo ya kena ka jain kup kembali tang kumta sukbha denam supliang ya Jesus Christ pila yo ya kena ka jain kup kembali ngimla ban yo ya kena ka jain kup kembali ngam tep kanongon apdeng jong pi ha kena ka po pi ong try ngamla ban yo ya kena ka jain kup kembali henry try ngadan kam ban yo ya kena ka jain kup kembali ngadan kam ya kena ka jain kup kembali try ngau bha ai hanga ya kena ka jain kup kembali ngau bha ai hanga ya kena ka jain kup kembali uble upet na jrong baru ble ana haba uble upet na jrong upet ya kibreu kebadan ha kepertai kumno kila le ya Jesus Christ atau ki pediang nam yau Jesus Christ kum ukon jongu atau ki pediang nam yau Jesus Christ kum ukon jongu nyepe saka way kat khot Bible
bat ngin penkut no ya kena kejing itu kena hakana ka step kata inya syam sya kastiu po sekinong rom stiu po sekinong rom kal nong baar sya kastiu po kinong rom kal nong baar nginya pe ya kadkot ka ba khat henry kadkot ka ba khadu stiu po kal nong ba ar sekinong rom kal nong baar kadkot ka ba khat henry ngan pule jam ya kane khnang ma ki parlok ke nyok sngau bar mangiru ki badang hana nyok sngau shai ya kane kadkot ka ba khat henry ka ba ong kom ne hak ba akher kasngi onda ublay un bisharkot ya ki ki bari ki jong ki breu dau Jesus Christ kat kom ka sashi sen ong jam baro khoi sai sen ngan pule hak ba akher kasngi onda ublay un bisharkot ya ki bari ki jong ki breu dau Jesus Christ kat kom ka gospel kau mot ublay un peit ublay la dapha ilau kon balaka marway kumno ublay un bishar ya kepertai barakaway ublay un bishar hato ki breu ki la pediang nem yau Jesus Christ la ne yak ta gospel namar ublay un bishar ya kepertai dau Jesus Christ daga gospel tegum ta ko prabanget kanega gospel ka kubor ka babha ka bau blay la ai sya ka perthai hato pila donna em yau Jesus Christ belong ru uta ujing em belong ru ka gospel nagmata jongi iway pi iway blay nyerap ingi bangilong sisa kita ki breu ki jong mengilak ban bat ya ke ka ba ublay ula ah ka keting ki jong bat ba ublay un penla ingi mengilak ban yang scam ha ka por jong ke jing bisa kine gede ki por jong ke jing bisa ka investigative judgment ublay nyerap ingi mengilak ban imha knang bangin poi syakta ka beneng ka ba ublay ula kular nam ta jongi way pi ublay ublay nyerap ingi bat ublay un ai bor hangi hak jinglong kristan ngi jongi mangila banlong kita ki khun basisha jong nam ta ka borom jong blay amen